Hagane ka por mentana do bangalapan baik banwan ni ala duai atrai ke khobor ke bamedan ban ai na kamta ini ka sni hasan mer ye ki breu ki jong blai ni long kum ki nong shet jing shet habang lade ban lej ban psai ki prabenget ni don kam ban pek na ka ni ka tinu blai ken ka almeri ka hetam ka bahaka la sertap de ke jing bam ki bathiang ke babang Song hong nong set kan no nang man set bat ka song ha ginong bam hadu kan no kin bam tang mengitip tang na ga wai ka ten ga jong play ka long ka jing bam ka bahaka am don jing blat am don jing thiang ka long ka babang ya baro ko baong usalmon ka kham thiang ban ya ka reungap hari ni sha kat ka tin ublay bandong tang kat ka reungap ka thiang ka kam yer ka dor ka jing thiang jong ka tin ublay ka long ba kraw kata don telik bala ban batay ka namara baga thiang hang ni ka de ban thiang ya ka bom jukot lada ka su thiang tang ni perthe te kan man toy ayu ka thiang bat ka bang namar ba ka don ga jing kermen ya ka bom jukot ton ye phai na ka tin jong ble ka kitab jing pen pau kalanong ka ba kalanong ka ba arpau kalanong ka ba arpau ka dikot ngin pule na do ka ba khat wei tong pule tang na do ka dikot ka ba khat ar hado ka ba khat san ka kitab jing pen pau kalanong ka ba arpau ka dikot ka ba khat ar hado ka ba khat san kiktin ki ba ong kum ni bat ngalayo i ya ki ba yap ki ba red bat ki ba kraw ki da yeng hakmat kata ga khat bat la plet ya ki kitab bat ki la plet ya ka waipat ka kitab ka balong ka kitab jong ka jingim te la bishar ya ki te ki ba yap na kita ki bala tho ha kita ki kitab kat kum ki jingle jongki te ka duriau kala aitino ki ba yap ki ba don haka bat ka jing yap bat ka hadas ki la aitino kita ki ba yap ki ba don haki te la bishar ya way pa way baro ka ba kum ki jingle jongki bat ya ka jingyap bat ya ka hadas la berat cekapung gading kane kalong kata ka jingyap ka baar kata kapung gading de jar ubam syam la syam bala tho ha ka kitab ka jingem la berat ya u sha kapung gading jar ubam syam la syam bala tho ha ka kitab ka jingem la bread ya u sha kapung kading kane kalong kabanta kabangyo ban yeslok ha kane ka janme kabanta kabangakwa bangin kam yeslok de kane ka khat ka bakhat san kabaong ka kitab ka jingem ki bomdan kerteng haga kitab ka jingem on bread segapung gading kadon ga way ga jingjia hake snem shejar kendai spa prapun riu prapun nyau kabangi wansa nengkong hanong tmai selong nalara ya ka kerteng jonga senong tmai ban yo ban tabot Anda lapoi kata kasni ban tabot ngalayeng lan ujrong ngalayeng lan bajrong bahangayeng banglatikna baka kerteng jonga kan don
haga to ka kitab literal kabala tho ya ki ba don hok ban bot ya ka bot haga to ka snam nalayeng lan slam onala poi how lan haka pali bagi to ki ba pet ya ka kerteng ken check don am ka kerteng biang por ngap pet uwe rum don ki ong ye nga phi phim don kerteng ngalami nang ta de gajing sngaw gyo ka masim ngalik pai saying halanti kawan ka masim jenga ka ba ong gum ni to namar kam dei ka beneng ka bhai la dengam don kerteng ro nganom sngaw si bangam don kerteng haga na kitab ban tebot namar kam dei ka beneng ka ba kraw tam ka bangi don kam ban perkhat kalong ngidon kerteng em haga kitab jong kecing em uyonis ubau bleu ulai bit ban penpau ha u ya ka jing penpau ka bamayan hadu kata bat yaga nega kitab jing penpau lanyau ya ka ba ka de ka tin ka jong bleu bat ki jing penpau ki bau bleu la penpau ha yonis ki long ki bamayan bat ki ba jeliu hadu kata Param dan ka weru ka jing yo i jong u na kata ka ji itu pa jong u ka bom sisa om don ka bom sisa baro ka ba sisa bar haga ne ka jing yo i pa jong u ka ba menta ka bangela pule yo i ya ka bom jukut kata ka de ka bom mayang adu kata ngam tip hadu kanu ubleu la ra'yu ha kata ka jingra ka bamayan ban ngitip ha kata ka por ba yo i ya kene ki pau don maru don sa silian jo ka doriau patmos namar la pen kan pariu kumu breu banget hau jisu usap hitam usap martar badai hang to ubleu la sak nang yo bangsa penrengkang par nakam tau kris bat nakam tau balang habu don hang to dan tang mauhi marwai bat ublei kibun kijing penpau hau janis ke baulo ya i ke bamayan bat kawai ni kijing penpau ju de gane ka bengi kren menta Pile yo sngaw bala pule yo i ke berit ki ba kraw nado ke kna klong ke berit hado ki temen ke balasan baro yo i ki ba ki yeng haka ket bishar ki jomble ki yeng daulan bansha bishar bat ladon ki ba pet ya ka kerteng hanta kat kum ke ji thul pa jong Daniel khat ar kalonong ka dekot ka baneng kong u Daniel ong u Michael u nong pet ya kita gi kitab u ap ya kita gi kitab ban pet mano badan kerteng mano bom dan kerteng mat ha kane ke jing pet jong ta angel rangba Michael ban pet e ki kerteng bat kata kalong ke por ke krautam bat don ki kitab hangta la kat kom ngane galenong ke bengila pule arteli ki kitab kawai na kita ki kitab kade ke kitab jong ke jim kata kawai ke kitab ka don ban pet ka balatho ya ki jingle jong ki benreu baro ya ki jingle jong ki mrat om dan jing tho namar ba ki de tang kim rat kim tip hiru ya ka bom chukut but om dan jing thu hi ba kim rat kim like em kum ki breu ha ka ta ka sni bishar tang ki breu ka wai ke kitab ba tho ya ki jingle jong ki benreu baro but ha ka ta ka kitab
kino kiba don ki jingle jong ki bombit ban kentiu hagan ga kitab jong ga jingim annam tho ai ga keteng jong ki hangta but way pat ubapet ya kata ga kitab jingim un check un pet don am ga keteng kita ban lek sya ka jingim bom cukup kadai kata ga por ka bas ngau syarkai banjia bat ka long ka jing maham yangi ki banget bangi don kam ban long ki briu ki ba don ka ki ba nang bat ki ba don ka mensim ban moder ban pen krek yala ka jong ka jingim yodang don kano ka ban saanut baka kerteng kanom rum ha kitab jong ka jingim kata ka ba don kam hadu kata balade jia bakal long kumta kat no kalong ke cintu ko mangal aya pi ko nuksa mene lada mendan gerteng hak kitab jong ka jingim la syabe syakapung jong kading ka kitab jong ka jingim lakan mau ya kana tu kapor Moses hakapor Moses namar begini gi kon Israel kela le pop persya yo blai hakaway kapor hadin mo Moses wanu lum Sinai namar bola kamslem hakabaya kren badu blai halum Sinai long begini gi kon Israel kila pen khi yo aron ban chna blai thau bakin yamani blai waran lakongo yaki ulachna de dur blai thau ksier anda habau Moses ulawan nangta usem bagi kon Israel lajan barok kila lepop kimani blai thau ada dan kano ga pop ka bau blai ngau si yo benriu haka pertai dei yakinong mane blai thau yo i yakanega jaj benriu jungi mentah yo i ka jing trei syaitan ka bajur bhamanta lada usaitan yo le ban telep ya ka jaj bereu batip yo blai ba imbat basisha ban telep da ka jing mane blai thau won wanra da ka komene blai thau khanam ki kristan kin phaidin lut ya ka ne ka jing jia yo i ki dakishin ba sharkhe ya ka ne ka ribi jongi ka long ka badai kan ban pha ban dwai nam ta gari gi dai reu nang ba wan telep ki no meneble thau ngim tip komno ngin long stang ka jing sumar ba phla jong blai ha ka to ka por Moses odah ba blai la bitar Moses ulay sad bar blai ablai hato men penjat yagi degi breu ke ba mela thau ke ba mela ite jutang batki kalong kumbau Moses uyan dia baru blai ban ong yu ko blai ablai pilaklet yo Abraham pilaklet yo Jacob Abraham ki longpa ki ba pila aga kular hak pedang jongki bakide ki breu jong ga jutang bom jukut lada men pendam ya kini ki breu ong Moses tapi pulih naga kitab Exodus lai puar kal nang dekat ke belai pelai Moses ulang yo belai lada men pendam ya ke kerteng jong kini ki kun Israel ki bala lepop pendam syai kerteng jongan ke kitab jong ka jing pendam syai ke kerteng jongan ke kitab jong me ablai lada men penyap ya kini ki mentrim kata Moses udan ke jing i ya ki benreu ya ki jai benreu Israel ya ai mo yu blai la komo yo Moses om sam la penjat ya ki namar ke jing sat jong Moses hakmat jong blai nak kata kadau ublai lang bakirta ya ki kon Israel udah iker pang ya ki namar ki long ken kita ki breu ki balai te jutang
nadu ndai hadu mentah. Bat ni don ka jenget bat ka jengkerman ka jagan ru Israel ko mengitip kiri jong ka pertai barok ha ka we ka sngi ken len thok ken len shop ya ka banjala thma mentah ka thma ka la sudang bat ki thma ki ba jor ka laban wan nang ni shakmat ni laban tip nrai ha ka ten jong boleh la yatul pa anda haba baro saudang kiri ka pertai ken yala thma ya ka Israel kan poi ka por ba ubleu yo ki Israel kimla ya lesu un wan yang mau hokmat un ya le ka ta thma but onda haba ubleu un ya le mau ya ka thma tang sikentin un kren baro kitungin nongsun saudang ka pertai kin yap bat kin sajok ka jingjap kan long ya ki kon Israel markala don ga jutang la don ga ji te kular nagam ta jongki kalong basngau kodor hadu kata-kata badai katakan ka jingjop ke bansa jelong ka bansa wan kata kapor hakaba ki kon balasis pa joblei kan don ka jingseng ba jongki la om ka jingseng ba kabare jongki bala kanang kong pule ka siti ki hebru ka light kat argal nong kat khot ka ba arpolai ka yatu kumno ka siti unang to sa hebru klan nong ka ba khat ar kat khot ka ba arpolai ngap ba ong kumni ka jing yasen ba ki bala khanang kong ya ki bala tho ka kerteng jungki habneng ngap kata kalong ki briu ki bau bleu ula penlong ki kum ki sok nang kong ki khon jongu kin don kerteng haka kitab jong ka jingim bar kin don haka ta ka jingseng ba managane ka jingseng women assembly ka balang sorn kam tangkat turu ngelajan kulmar wit ban ya pen kreng ta jingseng mo habang ikot ki pramngai ban wan dilkit sia jargut ki wan kan ris patom yero yutra ka he ka jingseng perkat ya kan ga jingseng ba jong ke bala khanang kong om syam yatu kanno phao hajar kat no million gibru kin don hanto barok ki mensim ke bakodor kin don hanta ke bala khanang kong bala tho ye kerteng jong ki haga kitab jong ka jingam ngas ngau kemen habanga pule ya kan ga dekhot kapelong ya nga ban penti kena ban pen scam ngadon kerteng nem haga kitab jong keting em lada ka de ben don la de ben rum la kat ni nyeu pau snem tam de ngan nyeu pau san snem running menta bandap pura next year kendai tarik January sin ka junga ngandap nyeu pau san snem te lada mengi kebla nyeu pau san snem jeneng nimpati kena bandon kerteng ha kitab jong ka jingem kalong ke bamensau penkre bar ka jing penkre mde tang ni temen ho baro bhi samla penkre ban pentikna bandon kerteng ha kitab jong ka jingem ada pisngau ada pimsngau tikna kli na ki breu ki jong play kli na ki pastor ngi non yalap ong ha ka to ka sngi yo sngu ka khubor kumta kumno bandon kerteng pi kumno ngan penrong kerteng yala de ha ka kitab jong ka jingim nadam don kerteng sha kapung gading wei nong thau jirwai jong ka balang ublei bat nyirwai ka menta nong thau jirwai jong ka balang ka jong ublei ka jirwai ka ars pa sa popra tongin pe gene ka jirwai bat nyirwai ka ne nong thau jirwai ya ka ne ka jirwai ka balang ka jong ublei ka la shim na ka evening light song kade ka book jirwai jong ka balang ka jong ublei na Amerika ya ka bala bo ha ka ne ka kot jirwai la tho hang ne el ka bamut evening light song hang ne ba tho hispan repo lai ka bakla
Kani ka jirwai naka evening light song ka nambar jung ka hakata ka book ka don haka ba prap hunyo ngala pek men mien ngong yo ba kla ba ni thu ki parab met mo ngala shim mi kata ga book jirwai ka ba kat ka ni kot ba na pek ya kata ka jirwai evening light song ka don gane ka jirwai bat ki nong tho gane ka jirwai ki don arngut kini ki pastor jung in Amerika ki rangba jong in Amerika habaki shna jirwai bon sin ki shna arngut ngam tip uwe shna ka surni uwe shna ki kten tamba latho keteng barangut u DS Warner but u BE Warren ki nong tho gane ki jirwai but ki tho gane ki jirwai hakata garukom ka baki not banong ngatip ma don kerteng hak kitab jog lutut kajing slur kini ki breu ki jong play nga mudur haka donut junga haka por nga pele jimut ingin jirwai nong ka jirwai ka ong kumne kerteng jonga la tho habneng long balagar khu yu trai yu jisu na jing thala pop bat jingmeng na lad de bor tu kabamot kini ki breu jong play ki bala lad na ka jing thala bat jing na ka jing thala na ka pop bat jingmeng ke la lad na kini ki ke jong ka pertai ka bamot ke la long ki reu khot ki jong play ki la nut ban ong ngatip la tho habneng ngatip la tho habneng Shisen unang pop ngala long ki planga kumbadai blakit kia da jing botnam rei u jisu rei unang penemu ong la sat yang ada nam kata kade galanti ba on tho ikateng jungi habneng ban long ki briu ki bala laj na ka pop kombaya lap ki long swa jongi haga balang ka jong play ban laj na ka pop bat da kasnamu jisu balapen im ki jing pisa bat jing jar si sen ki ker sau dong yenga kabamot ki briu ki bampatik na ban don kerteng kitab jong ka jingim ki kuslai ki jinjar kamun sem jong ki namar kimtip ngila nem ban yo ye ka peneng ndai kini ki ong ngila laj na kata ka jing ker sau dong na kini ki jinjar khot ka basau ka bang baro ki wat jing im perthei ki wat nam bat buram rei manga nga it yo blei ngan song bat ujunam ke babun ki briu hagane ka perthei ki wat ya ka nam bat ya ka buram bat niyo i ya kane ka jingma ka bakrau hagane ka sngi jongi manta wat hapo ka balang kristan wat hapo ka ying jong blei ki briu ki wat nam bat buram ki don ki jinglong ban wat buram ya lade wat ha ka pulpit ka jika bakentang jong trai ka bakiban yeng hange de ki breu ki bau bleu la sat de ka snam jong ki breu baro pertai ki wat nam bat buram henrei ong kini nong tajirwai nga manga nga i yo blei nan shang bat u juna ton yerwai kini ka jirwai tongin nomor wai lut baro khaj bakan nom sim ni ka por la dehi bangin wai in wai tanga dekat baneng kong bat ka ba ar bat ka koras kumno da pi ki to jing tem jing pi ki no ki di I don't see bakan nom I don't see toh nyer wai lang baro lada kat kibala wai bahana do men sim bat kata ka jing sngau bat kata ka jing sngau kmen ban lot ban ong kum ong kini nong tho jir wai ngatip la tho habneng kerteng jonga la tho habneng long bla ker ko yu jisu na jing thala pop ba jing meng
ngalai da bor jong u ngatip la tho hab nen ngatip ya la tho hab nen che sen o nong pop nga la long blaket da ke ding bo nam en rei o nong ben im o ong la saya ngadas na ngatip la tho hab nen ngatip ya la tho hab nen ngatip la tho hab nen ngatip ya la tho hab nen kan nu kan long ka jing thiang lada ngilati kena bangin don kerteng haga kitab jong ka jing em Tang ka we ka dekhot ngin pule bat ngin penkut ka lenong ka baat pwe kitab jing pen pau hi ka ba u Yohanes ulayoi sa ka we ka ba u ble pen pau u kitab jing pen pau ar pwe ka lenong ka dekhot ka ba ar pau nyau tong in pule ka ne ngap kum no ya ka ne ka jing ong ka tin ka ba u Yohanes ulayoi pau bat da le kan nom yo lep sut shaka ka bam khoi lam ne ba le ya ka ba ijli bat ya ka lam ler henry tang kita ke bala tho ha ka kitab chong ka jing em ukhon lang brat kane kade ka benang bam cukut hi kino ke bam don show kata ka jing em bom kho ha ka jing em jong ki bom don su ka jing lamler ka jing thok ka jing syukur kin rong ha ka kitab jong ka jing em bat lada kino ki badang don ki jong ka ne ka perthai ki nom la ban rong hanta nong ruai semen sim ka bangi ruai barabor ka bom pop kan nom yorung hanta pop kan nom yorung hanta try yarap yingi parabangi bi how try jisu tongin pusan ya kan ka khobor ka bo try la ai hapedang jungi ha kan ka janmet ban kli yale de marwe try ngala don kerten em ha ka kitab jong ka jingem nang mengin pen scam ya ka jingai jungi mengin ya lenti ha kan ka jingem da ka jingkemen man kermen ya ka bom cukut try on kerku jadi kintin barok ka bingilias lok nak minta ka buram ju amen bat amen